ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ke La Liga Football School India Lingbau Consultancy badai kmi ye ke Jilla Meghalaya uba botshel marbanyang kala pentip pat ba bakane ka slem a jingi kai ban pentebit ye ki kena haka kamyele kai football kabalawan nari Spain kan sedang biang mentau snem arajar arpuar nadu ke shitrik ubnai leber arajar arpuar haki lain tali ki center ki badan apa ke Jilla Meghalaya ki bakin top ya ke Pendeng Ray Sports Club ke badan Hanongstone jong ke West Khasi Hills District bad haki artli ki center ki badan ha Eastern West Khasi Hills District kata ke Little Stars Academy ke badan ha ke Shnong Nongba Benter bad ke Sangshong Sports Club ke badan ha ke Shnong Sangshong uba botshel marbanyang ulakot bat wer ki club bat ki kmi ki pa ki bakwa ban pentebit yala ki jong ki khon ki jong ki ha ka kamyele kai football bakin wan shakmat bat lada ki dang don kam ye ka jing penshairu ki la ban ye kendo ye u kumu consultancy. Hi India, I am Miguel Casal, Regional Technical Head of La Liga Football Schools in India. I invite you to join us in our training centers in Meghalaya. Show us what it takes to play for La Liga Football Schools India. Ngi pentip pat ba biang sa sisin pat ba ngin sedang laningin te pediang yaki admission nam tagi kena nak mtakan nika La Liga Football Schools hang ni po Meghalaya kemudian lagi Light League Center kama ba hang ni po Little Star nong ba Benter nang tak beran Sangshong Mairang bat kumjuru ha nong Stone ke Pendeng Ray di ngishim ya kene ke kabu ban pentip pat ba basa sisin pat ngin pli ya ke session ke batma jong snam arajar arpuar nadu ka shitarik match terter di hadu jong ke bakut jong snam hauli ubnai di samba kata kalong shi session pura di kinu ki kena ani ki kmi ki kpa ki badon ki khon ki ba don ka jing angnot ki badon ya ka sap ka phong kham tam ha kani ka jile kai football de ngi ai kani ka jing pentip shapi ba phin snob haban shim ya kani ka kabu kum ka jing pentip na ka banta ba phin penrung lani ban admit ki kena ha kini ki center ki ba pher kat kum ki caka ki ba pp don kumba ka sukun ban chupan kun mau ya kani ka project kani ka project ka ba nakaliang jungi Light League Center ngeliate bat kani ka football organization ka badai na pori Spain ka bangitip kum ka La Liga bat ngira stang ya kani na du man snem na du bna jong October hadu December lai bna bat hakani ka jing persang i ba kalong kani ka project kalong ka weni ki project ki ba seiso bat ki buwan ra ka jing mentoy yang ikum ka dong ka than dani ka jalahi ba ko we mar hakani ka project ka barwan ra ling ba kani ka La Liga ka ai ke jing hikai ka ba longkat kum kata ka methodology lani ka nongrim jong ka jing hikai ya ka football kat kum ka methodology jong kita kiri nong way kamtam dari Spain di na kata gadau barok ki coach ki ba ya don bentah hakani ka project na du mencem snami haswa ban stang hakani ka program na ka liang jong ka La Liga kala ya kata ka coaching course ka ba ki coach ki de ban pendep ki artli ki level kata ka de ka level 1 bat ka level 2 haswa ban stang ya kanika coaching bat kumjuru haka jing ya haka jing penia ya ka coaching bro ya ki plan lani ya kita ki coaching plan bro khot la board back board anti kat kum ka jing pen bet pen biang na ka liang jong kala liga bro khot bat bro ki coach ru kin hab ban pen biang ya ki report ringkat bat ki video ru na kam taka jing tip na ne ban ai ya kata report chapang ka jing
skill la ni ka development jong ki khna baro te nagalyang jongi kum ki nong paniat dan ni kum ju kum ki organization ki football club ki balaya shim bantala ni ki belidon banta bat kanika project na du men kanika snam ka baladep tengi sngo ba kadeka weni ki project ki badon ya kataka lat berkap kabu ko ba ay ka lat berkap kabu ya ki khna jongi khamtam na ka banta bakin mi benkin penpa we ta ki sap ki phong ha kita ki rukom ki ba compare lani khamtam e ke be dei bat kata rukom hikai jokari no way bat kumju na kalyang jonganika football school sapo ka La Liga football school India ru ka daka bakanika India on track ka badi wene organization ka ba pet ye kanika project hapo ri India ka shimru ya ka cingkit kli na ka benta banyarap ki khna na ka benta kumno bakin yo kalat onda la train ke khamtam gitu ki khna ki ba bet ki badon ka sap ki bolong ki badon sisai kata ka jingla ba kin yo ban let's say kin yo ban mi kum ki players ne bani shim taru hadu ki weki club jong kari India bot tangkata na kalyang jong ka La Liga ru ka ay kata kala nam ta kini ki khna khamtam gitu ki batebet ban yo ru ya kalat bakin let ban pentebet shushu ru shari Spain on scholarship lani bakin yo ban let yakini ki course lani ki coaching ki balong labanong ki short term lani ki long term ru kumju de halor kani kanong rim ban kalyang jungi kum ki nong paniat hang ne lani ki kini ki club jong kanika jela jungi ru ngis ngau ba ngidon kataka jing kermen baling ba kanika project nginang la ban kentiu lani nginang la ban pli kala aba khamha shu ya ki khna jungi lani ki players jungi nakaba khamtam e ngishim nadu ki taki grassroot ki ba ndus nem shajrong hadu ki khat prater te nakata daw nga pensuri pi pa ba sa sinpat lani ki to ki riu age football bat khamtam kita ki khna ki badon ye ka sap ko phong ba kin shim ye ka kabu sa sinpat na kamtaban ban penrung ye lade lani ban shim ta ka ni bat tangkata ngapil usyaki club ki ba pher ki organization ki ba pher asi ki badon ya ka jingthang bat ka jing angut ban kanti we ka dong ka than chung ki ru bale sela da pidon ka jing thrang bat ka jing tip ka ba khambria na ka ban tip phang ka ni ka La Liga football schools ka ba mentang ila sang ter hang ni ha ri jongi ane po jela jongi de phila ban ya kandu yengi kum ki no panya khamtam yang aku consultancy jong ka ni ka La Liga football school hang di po megalia de kum juru nakaliang he technical director jong ka La Liga por India ru don ka khubor na ta jong ki paj ba bro khot ban yo we sa ka ni ka La Liga football school.